Kublai shibun pi barok perlok banwan syak na channel jonge. Kumta perlok ya Kyrteng jong menteri rang badu jong kari jongi u Narendra Modi lalap Haka Epstein file. Amerika dang shin kala penpau pait ba kumba lai million sla ki file ki bayade bad ka mokodma jong u Epstein. Na pedeng kite ki kod ki sla lalap ya ka email jong u Sngap arajar khaniau Haka ba u Epstein ula kedeu ya ka jingle chmo jong u PM Modi sha Israel. Kumta prolog bun ki Briew kim tip ke kane ka Epstein file saya ngani chui phimta hak ne ka video Sngap page kane ka video hadu mendekun. Kumta prolog u Epstein udai u Briew uba Kyrteng u Jeffrey Epstein. Bat une u Briew udai u serial raping. Bat u leru yaki kam Khaïi Khynnah Kynthei. Ulong u business partner hak kam Khaïi jong ki Briew ki ba he bat ki ba riuspa jong ka perthei. U Jeffrey Epstein ulong uba riuspa bha udon ru ka private island hak ba uju penlong ki Jingshisha chisin ne arsin haka chisnem bat u khot yagi Briew ki ba he spa shagito ki Jingshisha kum u president jong ka Amerika u Donald Trump bat u president berim jong ka Amerika u Putin bat kiwei Hakata ka party ki le ya ki kam jaklia bat ki Khynnah Kynthei ki padang khalai khat south nem karta ki big billionaire ki one shakata ka party bat u Jeffrey Epstein ru ulale bejot ya ki babun ki Khynnah red ki padang khalai khat sau khat san nem karta tehang ne sayangin ya tip khendiat sipang u Epstein u Jeffrey Epstein ulalong unong yo pisa u barus pa ha Amerika lapene ya ka jinya de bat ki Briew ki ba don bor ki nong shar ki riu pau nam bat ki nong Khaïi hanre la pendon kam bakla re ya ki Khynnah Kynthei ki ba dangret ki mukodma ain arhajar pra ula kam pop ha ka mukodma kabarit jong ka kam Khaïi men ha Florida arhajar khandai la kem biang ya u namar ka jing Khaïi ya ki Khynnah red ulayap ha phatok shwaban bishar da ka jing penyap yalade ka ba phla ka jingkali ka wan hang ne ke ka jingmut ba ka Kyrteng jong PM Modi kan pau ha ka file jong Epstein ngani thu biang ipi sasin ka Amerika dang shin kalapan pau pait ba kumba lai million sla ki file ki bayade bat ka mukotma jong Epstein na pedeng kite ki kot ki sla la lap ya ka email jong Sngap arajar khaniau ha ka ba Epstein ula kedeu ya ka jingle jong PM Modi sha Israel Hate ka file u Epstein u tho ba u menteri rang ba du jong kari India haden ba ulaya slok bat u ula le sha Israel bat ula rwai bat shat nagbanta ka jimonto jong Donald Trump bat hakaba kut la tho its work mentahi ka jingkali ka bami hakaleng kari ka long balai u PM Modi ule sha Israel bat shat nagbanta ka jimonto jong Donald Trump bat ka mut ayu its work lai thu babun ki videos bat ki dur kilamiru haka file jong Epstein bat bun ki Briew ki ba he kila pau hagita ki dur bat ki video hadu menta ompat shimlami video jong menteri rang badu kari jongi hagata ka file hanre ka jingkali kami bale bala kedeu ya ka Kyrteng jong PM Modi ha ka file jong Epstein haba u Jeffrey Epstein ude u rius ni u baterai kam Khaïi Khynnah Kynthei ula sha set patok arsen bat ki paitba kari ki kwa bantip ke ka jinya de jong PM jongi u Narendra Modi bat une u rius ni